India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Tang shisngi hadien baka ulfa ay kala pelaj ya ke video jong unong sentiat belakeno ba uday ublapha diki pulit jong ka Assam bat shipai ringkau ke India bandrung tu aha keseng kaseng lapin mi sho iki kerteng bet iki dur jong ginong sentiat ki baka ulfa kala kam biki dei ki betrai bat ki pulit jong ka Assam ka ulfa hak sengi balang kala kam balalap ikini ginong sentiat jong ki pulit ka Assam hadien blakurup bat pet benya iki mobile phone jong Sanjeev Sarma ubla syak keno bu uday unong sentiat jong ki pulit ka Assam hak tem jong ka ulfa Sanjeev Sarma ula pla bu utrei po ka jing betha jong ki breu ki badan hakini kidur Sanjeev Sarma ula yo ru ka jing hikai bat ki breu ki badan yakini kidur la penrap ka alfa ha ka jing pelat kubor jong ka kala pelat ru iki kerteng jong ki breu hakidur ya ka bakaseng kala kam bagi dei ki betrei bat ketnat sentiat jong ki pulit Assam kaseng ru kala pelat iki kerteng bet kidur jong ki arngut ki betrei bat ki pulit ka Assam jong ki shipai ringkau ke India Usarma ula yathu belapha yu bandrung sya ka ulfa daga jing thmu bandrung jing tip ya kaseng bat ban penjat iki ktem jong kaseng haki jaka bapher ki pulit jong ka Assam ki shipai jong ki India ki lapha yu nong sentiat bekerteng Sanjeev Sarma na bai hata charilia syaka ktem jong ka ulfa ong ka kerwo jong kaseng Haka jo kapor uwe upulit rangba jong ka Assam ba Joint Commissioner ki pulit Upartha Sarathi Mahanta ula kentat ya ka jing pha nong sentiat syaka ktem jong ka ulfa ngam tip balai la penmi ya ka kerteng jonga haka kam jong ni nilai kendo ya bon ki brio lese habangadan ba Kamrup district hindai ngam ken mau syu menta ong Upartha Sarathi Mahanta